Kajing jelai ki bar jela ki bawan menteri bela singi hapo kanong ba shillong kat ba dang mi ki singi ki dang jelai bat ka bas ngosi kalong ba ondai ki ladap ka kam kim jelet phai shu shalashnong Henry ban shong du da ka ba ki thau lat pat ban sedang da ki we ki kam kum ban shu pentep ki bar jela kum ba ji yo ban lum khu bor hi na ka por shakapor ha ba ki sha bat ha shiteng linti ki yo ban wan na ka jing khot ki contractor bat ki nong khayi ki ba ju trei ha ki kam ba pher Hakaba ki babun ki degi bawan bantri mystery hapo ka jilla dang shen kaladan ka wei ka jingja jong ka jingsha sho jong arngut ki nong nya taxi bat ki baladon ki degi bre ki bamdei satya ki trai jilla hakabe dei ba kani unong yalam ki nong nya kali kamai ka East Khasi Hills Taxi Driver Association uba wandan bak jirwa ubala pintep ba ki babun ki bar jilla ki dan hapo ka nong ba shillong batang hadian ars ngi lais ngi ba ki ladap dan pendap ya ka wei pat ka kam ka ba ki wan shene ka ta tang hadian ars ngi lais ladaki dei ki banangnya kali kilayo abanya taxi balada omdan ki jaka shong jaka sa ki sa met hapo kali kinon travel si tang ki suan sane sulong tang banbela misteri tang kapun ski lani kiwan banbela nunu kontraktor tang nunu ski kilanya no taxi namar belai ba kimbiang ka jaka shong kimbiang jaka sa but inda pet hiru ba kamtam lei hakipor menmet ya surum senang nang joki kinong baru hilap kita kali kiba ki driver hi ki hapo kali ru makim don ye Tekum kita ke pelong ini ba kanwara man kajing seir ya cak benreu jungi le se kini gibreu ada ki lek ngono kam sneu sa de piwar kayeng ka sem ru mentip hai ki song hai ki sa kumbolong ta haru kanut ki driver bor jela ki ba kamai cak sini pon ba selo nak liang jungi hi kum kaseng nadu kesengi basengi kaseng jungi hi kade kaseng ka bala sut besor be daka KSU FKZP ba chonaya kolong ba ngim jubu records ya kini kinan travels mo bat haman la ki taxi stands ki jongiru ngimju sha ya kinan travels bikin yang jadi halo kata nong rem bang ngim la man aya kata ka exact ba ong bakidan kapno kita ki non travels ba kamai hang po soslong ni jadi halo kata nong rem halo kini ki driver berjelah ki long tradel dia ni sebelah majority ki di sebelah katkum kejing wat banyak ka jongi majority ki di sebelah ba kini ki ba dehi dalam kijong kita lagi kamduna normal beli gini belum hilang kita lagi ki beri ki lalong nak kila dan nado ki ipik nado ka jaka song jaka sak bobiang hapo selong ki duna ba jadi helok tanong rem ber ki kot ki slajong ki paderu man bangicak ki biang baik kita ding license ki don nak begini ba ki semua kali ya kata te kemensuang no kadai kecing ailat hi jong khasi jongi makin semua makin aiwai hakim mender tenang ni sekat ngi kum paseng ngi kum tujur ya kita try kali ki bade ki produk persam jungi bakim de ben penslor ban aikam hakimender kata kadai bangiru ngilalap hi bakidan kita try kasih jungi ki bayele ban aikam aijam hakimender to kum goseng sai pi yo ram gojing ut jingnam nang ki pek ba kabe dei bot kali kawan berkebam kedi nang ki nyuk ni ki berjelah hakpor kita kamai ya kata li tengilayo jingjola kabaman la kapor bat minat nang sudah ble hiru dang syan nang dap red hiru nak liang jungi gesang rengkat kejing terekam rengkat lang kejungi bat ka beat house mo badan hapok pulu kabangi terengkat bagi pelit nang tu rengba ka jingi pentip kejungi sepo ki higher authority lingba jungi sabivek bangi ong ba klabon ek ni non travels ki ba hapor baki nangnya ya kali ki penkam di kejingdi ki bamlong bat kawan ra pada yak jing seir ya kinang song kali tengilang dap red hapok pulu ngatrai ya kata lada filik pek mentah hapok pulu nei kala kami tenat ban hak ki port ngale kila kamduna ba mentah itu bat hak tu jaka song jaka sa ka jong kiru baki song be to khlam municipal ro hatu lendat tung office jong ka ni ka NPP nang turun ngina de lit ang tu rengkat baki pulet ngi klemia benong tamangi ngi ya ber kan bakaan tingi ai kublai ya kali police department lingba ka pulu beat house mo ka ba kila ai ya ki breu ki jong ki ban yelik krar kat bat ni bat kila kamro ya kum kita ki breu